Te parlok session par hakane ka video ngan ai ka jiban tip ya ki kam lapla da ka district rural development nam ta ki post jong ki junior engineer LDA driver pion bat chokidar te parlok pa hakane ka video hadu banda kot ngan batai detail pi ya barok ki jinun kam nam ta ki post lapla da ka district rural development telada di ibang thamai hakane ka channel Sawa na like ya kene ka video bat kumjuro ban subscribe ya kene ka channel. Ka office jong ka District Rural Development Agency Southwest Garo Hill ka code application namun ta ki post jong ki junior engineer LDA driver pion bat chokidar hapo ka block development office pura khasia C bat R di blog bat cluster bersumit ya ke application form ko jong pi kadai hadu ka khasan trek November arjar arpulai te parlok mentang ini page ki post detail te yasngaba banengkong te haki post jong ki junior engineer ki nomor ki post ki belaj ka don tangkawe bat ha ka jinsiu ka bakat prajar haka shibnai bat haki essential qualification ki siem mekil pendap ya ka diploma haka civil engineer Bar, namun tak kipus jong ki LDA ki nomor kipus ki belaj kadon tangkawe. Haka jinsiu ka bakat sanajab haka shibnai. Te haka education qualification part ki shim mekil pendap ya ka kelas 7 pas. Kabelai. Haki pus jong ki driver ki nomor kipus ki belaj kadon tangkawe. Bar haka jinsiu ka bais pawajar haka shibnai. Bar haka education qualification part Hishim mekil pendap ya ke kelas pas lengba ke good knowledge haka driving wa lengba ka driving license basau te haki pus jong ki pion bat ki chokidar ki nomor ki pus ki belaj ki don markawe bat haka jinsiu ka bais pojar haka shibnai bat haka karan pule ki shim mekil pendap ya ke kelas pas bat akarta ka philam na apply ka dei hakarta ka bakat prah do ar penyosnem karta Parsonsnem ka relaxation namanta ki SC ST kandidat te kumno philap na apply namanta ki DRDA Southwest Garo Hill namanta ki post jong ki junior engineer LDA driver pion bat chokidar job te parlok ada pion kamon bat ka karan pule philap na apply lengba ka standard application form bat ki sel attested copy jong baro ki testimonial bat ka recent passport size ka jong pi phila banta ha ka application form ka jong pi bat kane ka application form phila ban submit cha ka office jong ka project director DRDA haswa ka khasan trek November arjar arpulai te parlok kine ki post ki belaj ki desha garo te lada pi kwa ban apply pi ha ban submit ya ki application form ka jong pi cha ka Southwest Garo Hill district te parlok ha kane ka video tangini jiवन tiap Bar ini page bat aka weka video kubleshibon